Kublai pibro bad ngai kublai kerpang ya ka social cultural bang la yo ga de galat ka ta ja ga de meslan wanya napo mokrwat bad ngapulem ta ha Scapsim college kubun kom ko ban pan ma bang pemio ban pan krab ha te ngala shu tho de dakini ke jing tho chunga ko pan pisnga phi khndiat ka chunga mer chung mo chpang kane ka topic kat kum kane ka phang ka chunga ai jet ka ki kat to kat ngut ki khun u nyu trap ka ban troy ni ka jet peru how khasi nyu trap mandai Departemen chungi min shwa gila switch la shar ki datang ya ka chait ka khong man la ka chait gila pen scam da ka bapen pura rekat ka khnya ka krem te la dangi ki long din ngin pen klano kan long sang bat ka chungma kan ape kai khun kiti mar kan he din habot kan kta ek ka shukha shman na ka da ka daw ka chung pen kla chait ka chung ai chait hi ka chungma ka ba apa khmadu ka dai ka chungkul mar ka ba ap ha ka shukha shman ladangi kilom din imnang bendekai ka klempap ka shukha shman hadin habut kan ap ka chiksi ka chuma kanikar komperkhat chungi katu kanangut ki khun nya trap kalong persha e ka riti to store kasi urang ba kasi ulong kunyi chung kur ukpa chung ying sam bala ki khun habar ar ukasi udan ka buram benta ka bakat pang pan pendap ye kinya ka krem hak por mandai bat ka kantai ka dai ka nong raplam ka nong pet ka nong lum ka nong sumarik ya ka ying ka sam bat lagi kun ladangi ngin ai no ya ki ching yo benta hausin rang ya ki chat ka khong unong kit nong ba unong bala unong sngi undan por mo pan pet ye kun bat ki ying ka sam unya trap ukhan kor bha ya ka kor ka buram kar ti to store bat ka ne ka long ka nong kan ti chungi ka par kisnam chung jongi pateng la pateng ukasi nyatrap dei ka kamram ka chungi ban party kalong kor baba da ka bangi ni nyakor ka ti dustu ka jingili kala banmi balai pat ukasi mandai wai jan ka kantai ngashime gane na ka drama bala thoda u hamar biang melim ngap bau batai khndiat phanga chung aja cha ka kantai kan man to ayu bangi kirang ba ngin bat ya kalong ku longkha shakaliang jungi kan long ka ba khambha ba ka kan thai kan bar hi no eka lada mangi ki rang ba ngindang yai bat ya kane ka jait ka kanja ha ka wai ka por ka jait bireu kan sajal ngai no namar ka ta tongni ai jait no ha ka kan thai bandri ya ka jait ka khong chungi dai tang na kane kalat ken langi ki rang ba ngnia sakma shano shano ro hnrei ka jait ka khong chungi kan om du no satya nadu ka ta ka por ken ba ka khen jait khen kancha kasayaj hakaliang chuki kantai kiri urang ba machwa babun ki phai laga chung im namta kari te kadon ka jing sir ken ya kalang breu chong uchat peru kasi lada an ai jaj ha usin rang tangkat no kan sadu jaj no dei nangta kabahaban ai jaj no ha ka kantai ka sa hi hapo ka chaka ne ha ka hima kam le jalak thma ne yatur lada usin rang uyap ulayap te dei na kata daw pala perkhat baga bahaban ai jaj no ha ka kantai ban ribu sumar ban lum ya ka ying ka sam ya ka kur ka jaj bat ban penne pensa bat sumarika lada don ki ba perkhat ba kaman nor kame de shu bat ba mata kishin rang chungi kim le tur ma shu bat kinyap shu da ai bat balai te ka jawab ka long bang ong mane ba ukasi ukhen kor bhai ka kor borom karti ka dustur te kane ka long akor chungi ki long den ban but ya ka nuksa dak ba penne pensa ya ka riti dustur ka balong ka chungpni thu bakar pang chung u nyutrap ka ying ka sam kan rogen par ka chingloi trai chung ujat pen reu kan ne kan skam habadon ka chung teng ban penyar yau tlum don dai haman la ki ying ka sam ha ka rukom ka badai te ka do ngwa ban pen kut kumne shpang ka chung kraw chung ki temen dai ba ka dai ru ka chung kan ma buram ya ka on phanong lai chong ka hima kha sapra bal pe do tur sing te hakpor ba phanong lai pen be je ki spai phrang klem khai nya ki chot pel kamet po mon bhut pen ku buram ka da ka ba ong kumne ka kam ba philale menta ka singi en ye kan mau da ka chung e ka kam ba philale menta ka singi en ye kan mau da ka chung e pat chung sngo buram pateng la pateng ben reu kat badang yeng ukulang kat badang tuit ka kanchi
Kakerteng panolai kene tamai hakidunut kikun kari katsopra. Rengkaru kasi unsung tu bat nyokor ya ke cingdon kam ban penet pensa ya ke bau mensua ya ke bau ulong sua ulat tensat halor jungi. Haka padang jungi bat haka pandang but kan yang gari tidus dur kasi kum ukulang kum kakasi kum ulum sopet benang wayang bansaki ya ke jing sisa. Tetangga jing batai lengkot junga sepang kajingnya day jung kasi bat kajat kekong. God bless you.